Kublai phi baro oska thup khubor jungi kedan Bosco Media Network. Kimat kipa kongsan mentaga singi kilong. Dawa ki samla puli trai jilla hanebu ban penne eka bhashi 4%. Chong thai babu Edward Shadap pangnod kanong tulo high secondary school D1. Daki jingbam payment lasam Shillong pang kibalak koit na TV. Ban daki tiar sak penmau penkrek Robert Hospital yaka sentinel. Tementang ne phaj ki khubor ki bakhamania. Kisamla puli trai jilla hanehu haka jingelam ka Nehu Student Union pat ka Khasi Students Union KSU Nehu unit kila penlong na ka jingat pat ba na office trekam jengki shadow ka multi use convention hall jengka school ba pandawa bade ban penne ya ka 10% ka bha thep class ki trai jilla kata ki Khasi jantia bat garo haka arphau tarek urisau Laban kedau, bamenta ka singi Vice Chancellor ka Nehu, ulalum ka jingalang jang ka Academic Council, na ka benta banyathir, ya ka kam ki bayade bat ka puli puthi, haka ni ka school ba, kun thup ru ya ka bha 10%, jo ki samla puli, Khasi, jantia bat garu. Habakran haka ni ka singi, Finance Secretary ka Nehu, usamla wailat siang syai, ula ongba ki samla puli ki yo jingtip, baka Nehu ka thumu ban penduk no, ya ka bha karpang ka ba 10%, da ka ba bujli no, da ka 10 points ne marks, ban ai ki trai jela na ka benta ban tap class hanehu. Usamla wailat ula ongba, ki samla ki la sngokia halor ka kendrum kendram, ka jing pendrum kelas hapo nehu, lengba ka CUET, namar ka ne kan bu jing e ki samla trai jela, ki ba thumu ban wan puli hanehu, hakis nam ban wan. Kajingat pat ba syaka ni ka hall, badon kajinga lang jaga Academic Council ka Nehu, kadai ban pensngau sya Vice Chancellor, ba udai ban penti kena ban penne ka bha karpang ka ba 10% lani ka weightage ka ba lamang na ka benta ki samla puli trai jela, banyo thep class hanehu la ong usamla wailat. Kat pihak pok kategori SC ST kamati ka hok jongi niyo tang arngut ba sangut kamut ka ba ma ba ki lawe ki bersaban takada ngi dawa ma penne persabai ya kata ka 10% batat hado bangin nayo ya kata ka jing dawa jongi ma penne kata 10% nginom ki ba nginom stop ba nginom kerngak ra ban kerja nang jing dawa jongi hado bangin nayo ba ya kata jongi zaman tai ini ne penne ba ngi sampai cibet dak lagi penting bisa ab ya kerajaan ki kira kumno ba niru haden bangina sengap ya kerajaan ni bisa perkat ya ki lagi inti bahkan tu ya ba bedi ya kata kajing persa jungi ya kajing temu kajungki ban le klik syrik ban le tombor ya kajing beli Hadirin kajing syakri minat top la lai pulai senam kenti ya kanong tulu high secondary school D1 ya ki kena school ba ya kathan hi barok away Ubabu Edward Shadap, Principal, ula syong thaj nakakam, haka arpau tarik urisau, haka jing pangnut, bat haka juk kapor, daka jing sngongu ya uni unong hikai bakrau, bat badap renyeng, jaka temri boy. Haka ni kasengi kublai khadu, kumu Principal jaka school, lawan penkrau, penpu, penpieng, da uba Meryl Bonds MLA nongpo, rengkat bat kinong hikai, ki kena school, kinong hikai na Northern Riboy College, ki dekot ka Managing Committee, ki rangba bat longkume nakani kasnong. Ubabu Edward Shadap ulawan kumu principal haganika school house nam kat kendai spa prapo kendai. Hagata kapor kidan tang san pulai ngut ki kena school. Daka jing id uni ubabu ula kringi ki kena school hagini ki lai pulai snam hadu uba kani kala dap bat kap niya mam. Ka jing nang jing tebru kala roy bat par ki kendong kenshrat jokani ka than lengba kani ka school. Uba Meryl Bonds mula no jing rap san lak tengka syaka Northern College na ka benta ki tulop no hikai pada ka kor tenghung pensawasur ya ka school nong telu. Kat padang ni kisnem ni nang bon mentate la belai kita ki kena school ke bla pulih ni. Ki bla pas matrik la bon ba. We ko ke jing le se ke lawan. Nang ta ki ba pas ki degree ro ki la bon ba. Mungkin jika versi ubat kita kisnong lagi, apa sor lester lawan ongno, bila long kunjuk ubat long kita kinong sor senero. Hakijing ya nanti ko menong hikai, kalau ke bos noktenan, banyak tu pi ba, nakadang jongah hingga yo ka support ke biang bahan nakadang Haka arpau tarik urisau ka Social Services Center Shillong, rengkat ka jingat trelang, berka office ka District Tuberculosis Officer, kila penlong na ka program sam jingbam, na ka bentaban ay jingkersya ni kinong pang TB, kibala yo ya ka jingko jingkya na ka te ka jingpang. La penlong ru ya ka awareness program ya ka bala ay jinghikai, da ka Dr. Jenny Karwan lang, kumnu banyada na ka jingpriang jo ka jingpang TB.
Hakaju kapor kala batai baka sorkar India kala bu eka thong ban rat ding khong yakani ka jingpang hapo usnam 8,000 arpusan. Hakani ka sngi la danlang Reverend Father Bajam Star Khongji ki staff jongka Social Services Center ki staff jongka State Tuberculosis East Khasi Hills rengkat bat ki nongpang ki bala koit lakhia na ka jingpang TB da ka jingdi testai ki dawai dashin kumbala hikai bat batha ki doktor ki basumar yaki. Itu di bawah pangtor kenang bagi no yo TB haka lifetime jongki di kata kadai gawe naka program bagi India kadang sedang mentau snem di bitip kita skilong ki bayo ai haki government barakat ni labu kites ka kerkha hamtam ki nongpang ki bacer ho kites ka kerkha di kiwe ki extra pulmonary TB bade ni dan de kiwe kites Ni hable ki FNAC, ni hable ki ultrasound, makipun ki TB gland, ki TB jabing, ki TB shiil, ki TB kepo, ni pun kita ro. Kita ki contribute do 40%, 60% kita ki pulmonary. Shibenta ban pen kre na ka benta ka jingra khe kemen pendon burom ya ka jingdap shis pasnem ka jingya lenti jong ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital haki kam shakri blay bat ki kam pen kot pen khia ya ki para breu ki bor penya jo ka ni ka hospital menta ka si ka ar phautere gu risau kila pelat pat ba ya ki tiar sa jing ken mau souvenir ya ki mati bakrau jong ka ni ka hospital ya kita ki tiar sa ken mau la pelat pat ba ru chief secretary ka jilla ba DP Walang IAS harangkat ka jinga don lang Reverend HE Marbanyang member governing body Reverend Dr. BL Nongbri na ka souvenir committee ba KW Marbanyang retired IAS administrative officer Temen Basan F Mairom organizing secretary ka centenary celebration ki doktor ki nurse ki staff bat ki long kemilong ka pajong ka balang ka Robert Hospital kan sedang ya ka jingra khedap shis pasnem centenary nadu ka South tarik unai wing 8,000 arpuar hadu ka lai tarik unai wing jong usnam 8,000 arpulai kani ka jingra khe centenary kan ne shis nam kan thi it's a teamwork again. I remember the pastor Thama came. He said that because we go and play in different places just for fun, as I said, entertainment. When he said that we want to play a match with my team from the church side, the pastor side, I said, what do you expect out of it? So maybe we'll have one small exhibition match for the centenary and maybe about 20,000-30,000 is what we expect would be the revenue that we generate from this and this will go to the coffers of the centenary fund. Then I called my friend Wanchan Kakram, who is also in the government, and we played together most of the time. And I said that this is what they aim in the next meeting that is and we aim to get about 20-30. Usamla Vicky Nelson Marbanyang haka arphau tarik urisa ula or la lenyar bakum ka kunhun ki samla ban pendap ya ka jingpului engineer ki thrang ban seng ya ka company ban shna ya ki kali arshaka bat ki we ki machine halaka jong ka jella lada don ki bakar shanlang ule thu pat ba ya ka jing thrang hir ka men sim ban pen urlong ya ka jing thmu hanrei amdan manu ban kersha ni ki sap ki phong jong ki ni ki samla hakani ka rukom ki sap ki phong ki duhei bat ki kut no tang hasuin Bon ki samla ki batbet ban penwan dori ki kali arshaka hendrai kim don lat nalade ulapan kut kada kya he pat kemut kasingan ka pajuniru kimi hitrok sing sibun ki bani dai gari pi kalong ta ladangi ikran bade yaki ne ki nomi khwantini ba la pili ko sen ma po asam ba kasin jam yuk ba pisi no phi nam ta ke ne ne ban kati ka na yakni garap karyan uang penban ba ainor scientist you're a scientist so hasong na pi lada kli ru ne nong yalam ba nam ta kina school nam ta kina school pili no ukir mun kampan pi yaka kam assembly ru ki pele kyu jakai man ki pele kum jakai la kai khlong te kum mi kine ki brio min buram no ken bele ken in ala bang kine ki brio Kachi group tililang ringik se lauren jam kala place dang ka first knockout football tournament 8,000 arpuar haka khat pratri urisau 8,000 arpuar hamadan ya lekai ka shnong ringik se Eastern West Khasi Hills district ya kan ka tournament la play do president ke HYC Mauthat Rashan samla shembor langren hadu lai puar tili ki team na Eastern West South West but West Khasi Hills district kila wan ban shembenta haka jinga khun baningkong hapadeng ka nongdom paryong SC bar ka nongbrei SC na Southwest Garo Hills ka nongdom paryong kala penlem ya ka nongbrei da ka lai la argol
Haba ai jingkran kumu kongsan nakaliang presiden ke HYC ula kentu e kirang ya lekai baki deban pendon kam hok ya ka yela ka sap lekai namar ka sap baki don kam de ka baki yo e nangnu henre ka de ka jing ai ka jeng uble namar kata ki deban pendon kam bat penroy ya ka ula pen pau ba bun kirang ya lekai don sap ki wan ki nong kendong ula ong ba watla kirang ya lekai nong kendong kim yo ban ya lekai haki madan ya lekai ki ba labiang na dong shadong Henry kan sawan kapor ba kinyo ban yale kai haki jaka ki balabiang nadong sadong kat kum ka standard jang ka juk menta. Ya kaban nang kim na kuwe kapor sa kuwe kapor. Nasmo ban kim bak kim yang yapi baro arti legitim. Hindon hi kuwe kaban job kuwe kaban rem. Henry ka jingram ka jompi ka dew mo jam na kumta ba pinang ban pen ipat sa sya ka wipat ka giem. Dei hakakin horeng kyong failure is the key to success. Kajing syajab kejumpi, kelompat ke lesson ya pi, kelompat ke jing hikai ya pi, pepinang la ya ke manang pen jangai bapan pen bahasisyu, daki wipat ki teknik sebab ki skill, hak jing ya lekai kejumpi, nak kau ikapor, sekoi ikapor. Pada kitu ki khubor ni lapoi ka bokut tar hadu bangin de sembiang. Pada kalian ka jongi gir pare phi bapin kersha nangi da ka bapi subscribe like but share sa ki parlok jong pi kublai shibun